Tonga ai ku blai biang I fi ha ka kerteng ka baton bor tam ko jong try jungi u Jesus Grace. Ngadangit ba u blai un ker ku biang I fi da ka ketien ka jong blai ka banga don ban ya benta bat fi nagani go Bible ka banga pule. Fi ngala hikai shibon bha ka jingi dai bat ki jing yakendo ki ba ngini kendo habangi shakri u try. Ngala hikai shibon ka jingi dai ba ki jing ja ki bompoi perkhan habagi shakri u blai. But namar bangala hikai bon bahaya gini nganget kala along ke jingker khu yaki bon bahaya ki besngap but hadien ba ngayo ipat ba menta ni im hagini gisni hagabangi haban shong yeng dan na pring jong fi ki ba mio ban mi ne yeng dan na pring jong fi pi haban le jing tray ringkat bat ke jing bom snow light duet dan na pring jong fi pi haban le chi jaka yol jaga hat ringkat bat ke jing mut ka ba wit namar ba ke government ke bu ye gini ke partial lockdown ke bangio menta ha ka ba ni mio i ke jing seng ni mio stia ke ban shekri light duet bat ba ngio i ke report ru habangi page kum to ngio i ba ka sarkar ko ki jingmat nang ta sibon ba ki brigu dana prenga jing septiang ki bon ki brigu ba pha duai nang ta ki bo ma ki badana prenga jing septiang na marga jing kiu jing ni jing pang but ngayo I ba nda haba ga pule ga Bible nang shong yeng ban snap ye ki briu ki ba pha duai ki be thu I ki jing kendo but nda haba ga pek ye ki jing long jong ko pertain ngakwa bangan ong I fi kumne ngakwa nga nai ka ktien ka jong play menta ka sngi la si ka bani pher no na kitu ki jingi kai ki bana dep nga nai de ka jingi kai ki bat mai menta ka sngi but ka dei ka jingi kai ka bang ngakwa ba ka ba shai long ka jingar khu ya nga but ka ne ka long ka jingar khu ya pi but nga nget ka ne ka jingi kai ru ka dei ka ba ya dei but ni hagi ba kum ki ne ki sngi hagi ba ngiyo I kat ka ne ka jing klumar ka ba ja haga pertai but ngakwa bahaba ngakren nganom syukuran tang namar ba ngakren nganom syukuran tang namar ba kadai nga ban pendap ye gane ga voice message ko mga ju ai henry ngashong ngapuli ga Bible but ngakwa ban ai ka ktien ga jong blay ka ban ya rap ye pi hagaba habangi kendo kumi gini gi jingja gi ba pen ki klumar ye ga jing em jo gi brio ba pen ki phalo ye ga jing long jong gi brio ba ngan ai ka ktien ga jong blay ga ban ya rap ye pi kuma gini gi por Padai na kita kedawangan kerpat biang ni pipa fin snap bahan dengan pulih gini ke Bible. Penet jingmut baha bangadai ke ban ndah bang ala keren ni ke ketin ke jong try namar. Nak ni ke ketin ke jong blind dengan keren. Ya fi kan I min same fi kan penslur fi kan peniang fi buat apa bidana ke jaka ke batiang ke besir. Lesi pihak pan ni jing try fi ban syong ke jaka ke bapimti kena. Bat nang ta de fidana gi jaka gi biap ye gaban mo biap ban perkhat ru ye la jong jing em kum no ngan long nang ni sikman hapreng jong ni gi jing le baro hapreng jong ni gi jing pen ki na kwa ngan pen I fi na ga Bible ba kani ga nong rim ga bang kwa ngan keren man ga sngi bat ngan pulish wai fi na ga Bible bat ngan sa ai kerteng ni gi jing keren jong a de na ni ga nong hi tang ini pule bat ngan na ka ktin ga jong blay Ngine puli na ka kitab Sam kalanong ka basan po nyo. Pinapuli na ka kitab Sam kalanong ka basan po nyo. Ya ka ni ka kitab Sam kalanong ka basan po nyo. La tho ya ka daw David. But la tho la record ya ka ni. Hakapor ka baw David upet yap no sol. Hakataga krem adulam min bawri ila dia ka krem. Kada hakapor ka ba u David udah naga jaka ka ba la penki iga jinga jauh. Kada iga por haka ba ka jing im ka jong David kada na ka jing sha bet thong ba ka jing shap tiang ga le. But u David u ruai Ukraine ya ni ka tiang ga jong ble ni u duai de ni ka Sam. But nga kwa ifiru ba pin snap ha kum no David u duai. But ngan sedang ni ka jing kada nang ni ma da sni. Snap kan pule ni ka Sam ga basan punyo katu kan itu ligid khat na mar kan no ka jing toy fi. Tang ini pule no du khat ga bedeng kong wang kum ni. To isen ayanga ablay to isen ayanga na marga minsim to nga kari me shisha ken haga jingka kitap niyang jomengan ri tanda kiya jano kinigijing janjar ngan ka nga ablay ba kritam ablay ba pendep ya baro na kabenta jonga
un pha na beneng bot un penem nga habau tau ba kwa ban ngut nga Ukraine ben u blai un pha no ya la gajing is nai ba la gajing si sha ka men siem jonga kadana pedeng ki sing na thia pedeng ki ta gi be ing ki khon chen rang ki breu ken ki bniat jong ki kilong ki som ba ki khnam ba u thle jong ki ka white lam ga benep to long bala kan tiu ye me au blai halor ki beneng ai ba ga buram jame ka long halor ka khandau baro kila kre e ga jari gi jingjam jonga la pen dem ye ga men siem jonga kila ti ye ga thliu ha khmat jonga kila hap hi hapdeng jongka fi nda haba pipuli ge ne ga sam na ko bin singa ba u ong kum ne ga khol bin yo wang ka do no jonga ka Skhem au blai ka do no jonga ka Skhem ngan ruai hoi ngan ruai ki jingi ro to pet ko ka buram jonga pet ka nebel ba ka dui taranga hiru ngan ki dang step ngan ai ngu i me trai apdeng ki kinja ben riu ngan ruai ki jingi ro ya me apdeng ki jaj ben riu namal ka jing isun ai jome ka krau hadu ki beneng bat ka jing shisha jome hadu ka sun beneng to long ma me bala kintiu au play halor ki beneng ai ba ka buram jome ka long halor ka khndau bar hibi na puli ni ka sam ka basan pun nyau ku mangal ong ka dai ka sam ka bau debit uduai khmat jom play habau don ya dia ga jaka ka bu shabe thong hausol hagi sipai ge jongo but ki bau haban ri ila dia hagi jaka jo ki krem mau haban ri ila dia shigi lum ki wa baru haban pet yap bar tip ka jing yap ka laban wan hagan ngu por but dai na ka ta down da fi puli ge ni ka sam ga basan pun nyau ngas ngot nan adu kata kata but ngayo iba ka bari ka badan hang ni la ni kata ka ba kodor ka ba don na gani ka sam ha ka jing im ko jong debet ka dai ba ha ba ukran ni gani wong try ngari ka min sim jonga ka ri me bat ka ma hadu ba ja no ini ki jing jan ja bi puli udan preng ka jaka ka ba e ha ka ba ka jing shap ting ka bet hong ka jing im jaw henry u ong ka khat ka ba nyo ka do not jonga ka Skhem au blai ka do not jonga ka Skhem fi yakni ka ktien ka ba on ka do not jonga ka Skhem ka do not jonga ka Skhem au blai u David u penan kampun sien bahaya gani haga Bible ngan puli fi shushu yagni khnang ba ngin num ya puli arsen sibe da fi puli na ga sam ga bashis pa pra fin lap na ga khat ka banin kong ka penan kam u David da ga jog ktien pek u ong biang kum ne ga sam ga bashis pa pra u David yu barwai gani ga sam ong ne ka dono jonga ka Skhem au blai ngan ruai ki jingi roken dala ga buram to khepi ga nebel ba ga duitara ngarungan ki dang step ngan aingu ime try haprengi kan jaban rio bat ngan ruai ki jingi ro ime haprengi jadban rio naba ka ba kraw ga jingi snai jame khamakhle gi beneng ba ga jing shisha jame ga kot hadu ga sahit beneng fi ida pi puli ga ni ga lenong baro artali gi ni gi khat Filap bau David upenan kam arsen ni gi kitien sam ga san benyau khot benyau ka sam ga bisis pa pra ga khot ga beneng ko upenan kam ni kitien ba on ka dono jonga ka Skhem au blai ngan ruai gi jingi roken dala ga buram fi da fi puli ka sam ga san benyau khot benyau le le u repeat adu arsen ni kitien on ka dono jonga ka Skhem ka dono jonga ka Skhem ha ki kitien English on my heart is steadfast o God fi ik ktien steadfast kadai ka ktien ka ba hap at kani ktien ka ba ong ka do not jonga ka Skhem ka ktien steadfast ro ka kren chapang ka jing Skhem chapang ka ta jing shingan no ka ta jing Skhem fi nga kwa ngan ong fi la fin puli gani ka lanong nga kwa ngan pun shai gani ktien ngan ai gani ka jing hikai min da sngi ba kani ka ktien ka ba David ukuran chapang ka do not ka ba Skhem kare ka ktien ka ba don kam e agini ki por la da ka dayangi bangin job bangin ya chikmat but la da ka dayangi bangin yo I bah bangi tuwai bangi ruai bangi ya chikmat bangi shakri yo blai ne bangi ya hagni ka perthai ka batien ka ne hapdeng ka ne ka jingele ka ba jur kat ne ka ne ka perthai ka banga kwa bangan ong fi tongin tip e ne bagani ka ba don kam tam but ka ta ka dai ba ka do not jonga ba jong fi ka dai ban Skhem namar ngayo I
kat kum ki nongrim ki betho na ga Bible ya ki bangam don por bangan plit lot ga jingi dai ba ga Dohnud ka bakren na ga Bible na mar ga Bible ka kren bon bahai ga Dohnud blay wa nga de blay ba pet ye ga Dohnud blay de ba yit ye ga Dohnud blay de ba shania ya ki priyo nda bu yo ye ga Dohnud pet ye ga ba shabar fi kwangan pani fi haga jingi dai ber kani abu David Ukraine la ga jonga Dohnud wang ka Dohnud jonga ga Skhem ka dai ha por ka bala pen ki u de jing ting ka dai ga por bala pen khnyu e ga jinga jau ka dai ga por ha ga ba ka e pala ga jing em ga jau dai na ka ta daw nda ha bo pai ha ka ni ga por ka bala pen ki e ye ga jinga ga jau nga kwangan ong fi Ukraine ga ni ga tien ga ba ong ka Dohnud jonga ga Skhem ka Dohnud jonga ga Skhem au blay fi day hangtanga kwa babin snap hangin ya chkhman nagani ga nongrim lada ka Dohnud jongi ka bakla baro ka jingle jongi ka bakla lada ka Dohnud jongi ka sneo ki jingle baro ka sneo lada ka Dohnud jongi ka dai ka bam kia ka met ka dai ka bapang balada ka Dohnud jongi ka dai ngan ongkum ni lada ka Dohnud ubrio ka dai ka bakim ki jingle baro ka dai ka bakim lada ka Dohnud jong priyo ka dai ka bayar ka bakloi ki jingle jong ka dai ka bayar ka bakloi bat nga kwa ba pintip ba jisu ru kran cha ona ka Dohnud ki mi no ki jing perkhat ki babaman bat nga kwa an pin pi ka ni ka por balada ka bakla ka Dohnud jong fi kala bakla lo ki ai baro ngayo iye ki ni ki sni banda bakawan nga ni jing jakat ni ka jing septim ka turra mala ka wepo ka yeng hay wepo we brio bat nga kwa nga nga fi teng ni septim bangi tuhay bangi wat yo blay hoy kam le ka bakla ka taban wat yo blay padang bangi septim haday kabang nga kwa nga kran man ka sni ka day hato ka Dohnud jong fi ka Skhem ne badu blay la ka Dohnud jong fi kam Skhem badu blay nga kwa nga fi baro ka jing shakri blay kamento ay eruya namala ka Dohnud ka Skhem fin like na ga jingya u David u like na ga jingya u la dai ban yap ga jing shisha mudur ka government ka hima Israel hapo ka jingsen shar ga jong sol ka bor shipai ka badana po ka hima Israel ka bet hong yo David shino bin pet nda ha ka government bro ko ga be ifi shino bin like lada ka sarkar ka bet hong ifi lada la ai oda ben shoot outside lani ban siat ifi marsinyo ide ben siat shi should have been pet lada ka bet ka sarkar ka no sni bin ri fi pinum lai hare fi yu iyang ne u David abo solo be u be shi pai ge jong be u David u lai ka we ka daw ka de bu ong ka Dohnud jonga ka Skhem au play ka Dohnud jonga ka Skhem fi ka ta ka de ka bang kwa ngan ra shagani ka por jongi ka bamenta lada mentangi ema ga bakum ni ga por ba ni ga jingpang ga le kat ne ba la penting ngi de media la pen klumar ngi kat ne nang ta de kala pila yo pila yo snow pila bena nang ta de pitip bai tai la yo positive sai taru la yo positive nang ta ngaru ga na play badi banai test nang ta de pila yo sagani ga vaccination men ta ga ba ki priu ga so thau wei penting wei pen mo ai men sim wei ki priu ga na preng ga jing pen ki ba ga jing betong but ga de ga por shangan ni kiti kani kani ke por kabala pen khi biang ye ke jinget ke jingi hoblay but la da la pen khi ye ke jinget jingi kadi kani ke por ke don kam tam ba finte bokumba u David udan ha ke por kabala pen khi tam ye ke jing shani ablay jo Henry uang ka Dohnud jonga ka Skhem ka Dohnud jonga ka Skhem au blay lada ka Dohnud jong fi ka Skhem hapdeng jong ni ka jing pen khi mlele kumo David u laikim kumo David u job kumo David u kalalong pen man sim ka jaj Israel nga kwa nga nang fi nga ma piru nginom lele lada ka Dohnud jongi ka Skhem badu blay fi nga shangan ong ni kitin fi ka jing pen khi snga ma ngan pen fi ni kitin ka jing pen khi ye ga Dohnud ka wan mer benong kumni ka jing pen khi ka wan yu brio nde jagi jing pang nde jagi khubor ga bisne nda pi yu ye ga bamlong nda pi yu ye ga ba jamen ta hap shong ye nang ta de bat ga jing ting ba ga jing sir ni im nga khwang nong pi ga jing pen khi ka wan hele nda ha ba ka wan ka jing pen khi snap ngan ong fi ndan ba lai I wei pi wei na preng jing in hap ani kendo ye ga jing sha pen khi agini gisni Handai lada kata ta tangi ke jingmut. Lada kadang kelumar dang ke jingmut jaufi.
Lada ka jingmut jong fi ka ki. Kadai ka belong normal kata. Kalong natural yo brio. Babu yo i ke besneo kadan ka jing shap tiang na bu yo snow ke besneo. Kaba snow ma kawan ka jing tiang ka khle. Kata kadai ka belong yo brio baro. But ngam pen ram fi dan ka brio bang what thing ka jing tiang kawan ka jing pen ki kawan ka jing pen panik kawan ngilong kelumar gini kisni. Nama balai kat ba kadang wan ngaku angan pi kan wan rei. Lada ka wan tangah ka jingmut. Bat la daga pen ki tanga ke ege babi yo I empat lei kata. La daga do nuot jong pi ke Skhem. Henry la da ya ka do nuot jong pi la pen ki. Bat ka do nuot jong pi kam dan chu ha ka jaka ka Skhem baru play. Nga kwa nga nong fi ka jingya lenti jong pi ka la bakla. Bat pin yo I wat ka jing pang kan job. Wat pin yo I usai tanun la ban le fi nama la da fi la da la pen ki ya ka do nuot. La daga Dohnud kam Skhem. Ngakuangan nong fi dum poison is nor. Ngakuangan kena ni jing hikai kat kumang snot ho naga ni kitien ke jong play. Bala daga Dohnud jing kam Skhem sho. Nda haba kala pen ki na shapo. Fin lap ke jing im jong fi gala dan temir jong ke jing yap. But when you eat jing im jong brio gala klumar nang ta setan ula pen ki lut nang ta de gala klumar lut but when you eat nda habo setan ula yo ye ga dot not ngani thui film da ne shu ga jing im jong brio naga ta ga daw nga kwa nga nong fi u debet u snot ho ni ka ktien ba hap deng jong ga jing e ka ba tip shu kum non kiar na e un la ye ga ni ga jing e ndrei udang au kum ne yo play au play jonga ka dot not jonga ka Skhem au play ka dot not jonga ka Skhem. Pitip lada ka Skhem ga dot not jong fi ga jingai jong fi ka Skhem. Bat lada ka Skhem ga dot not jong fi ngani thui fi pinom lei ha ga jing em jong fi. Kani ga dei ga Shem. Bagi brio gini sni ki chai le ga bol jong ga jing pen ki. Bat usai talu ni le ga ban pen klumar ga jing em jong ga brio gini sni. Da ka bo pen ki ga brio do ba kim not show wan le ka eke ero. Bat ndah ba ka tu ga jing shep tiang ka rong sunan shaga dot not. Fin lap ndah ba ka dot not ka ladap da ga jing shep tiang ga jing ngai kam dan show. Bat ndah ba ka dot not jong fi ka la shapen ki agi eryong jong ga jing shep tiang. Ka jing shania blay ka la shulong stang ka niam ka rukom. Bat kam dan show pila ki jing mod pila marek leng bat pimyo tia yo dem kan wan sa ga jing snow kan wan sa ga jing so khriat kan wan sa ga jing shit kan wan sa ga blood pressure hang to pin poi sa ga jaka ga ba pin klumar ba pin sa shitom sa ga ring man siam nang ta ka sa poi ko por ga ba e ga jing im chopi nga kwa ngan hikai fi man ga sngi ba la da kalong ha ka no go ru kom ru ni ga pertai bat e ni ga tien ga ba David wang ka do no chonga Skhem ka Dohnud jonga ka Skhem au play namar lada ka Dohnud i ka Skhem mjulilai Shadrach Meshach and Abednego gidana po Babylon kat bala penting iki daga lawading ka haba ka Dohnud jongi ka Skhem ba play wala dagi haban rong i ka lawading play sha iki bikin ya u Daniel udana prenga jaka ka be e marway wiang rela bread i krem ki sing klem long panic na mabali ka Dohnud jongi ka Skhem ba play but ki sing ki klem la ayo fi nga kwa nga nong fi ni ka por nda haba ka jing shep ting kampat yo i ga dot not but haba empat jumlah penki ya ga dot not jong fi ka dot not jong fi ka Skhem ba blai empat lele ga jing em ka jong fi and then nda haba kala rung kala kta ya ga min sim ba ga dot not jong fi but na shapo kala kendang ga jing lang panic but nga kwa nga ni thui fi baro ga jing perkhat jong fi baro ga jing tuai jong fi baro ga jing shikri play jong fi kala kelumar lot but nga kwa man ta sngi ba nganda wan ra i gani ga jing hikai le se la da kalong ko bala ngani le kat bala banganum penjrong palat ini ga jing hikai na mga kwa ngan biteng ini ga jing hikai kat tuan ni sian le se ngan biteng ko masisian arsian ai na mar gani ga tien ga de badon kam tam ga ni ga singa yo I la ga jong ga jing emru kum jo ngayo I ga ni ga jing dei bat ki jing long jing em bat ga jing ya lenti fitip ban poi she ga ni ga jing long ba ga dot not jing kan Skhem kadai jing ya lenti ga bujrong bat ka ba ngakwa long firu aga de ga por ba pin long sikia ba pin Skhem ba do play kadai ga jing long ka balong ka advantage ka jing ka kabu yipi ba pin job lot iki jing e baro pitip nem hadu man daga sngi play umpat ai ha ga jing em jong brio kat ba umpat la i ga banyala mi brio bun poi she ga ni ga jing long ba ta ga dai bon Skhem ba do play
baka Dohnud jong brio kan poi shi kene kabo David wong try what apdeng jong ngashong apdeng ki brio apdeng ki sing apdeng ki brio ki bangam tip ki laban takti ngan rei try ga Dohnud jong ga Skhem nda fi poi ha ga ta jaka vinyo I pinum lelai ba pin laban job pin laban ya chakmal ba du play undana ki liang jong fi pangan pin I fi ga ni ko por kat tu kat ni kat bangala nang ni ngin sia pej ni ga jing hikai ter nang ni chakmal kabang kwa ngan hikai fi men ga singanget pila shai ba lada ka Dohnud tungi kam Skhem ngin poi shi ka chaka ka papakla kani ka pejam ta ka pathaikan lumar lada ka Dohnud kam Skhem anrai kabang kwa ngan hikai fi gumne menta ka singi ka dai lada ka Dohnud tungi ka dai ban Skhem ngakongan pini fi kumno ngin le bangin yo ya ka Dohnud kam Skhem ka ai ka bangi dai ban le kumno ngin le ba ka Dohnud tungi kan Skhem Nala dep keren shai bat ngan suong biang sejisian shuai ka bangan pin I kumnong in le ka bangan keren biang sejisian lada ka Dohnud jong fi ka bakla ka jingim jong fi ka la bakla lada ka Dohnud jong fi ka bet ka jingim jong fi kan bet lada ka Dohnud jong fi ka Skhem baru blame ndane ka balaban ka tai ka jingim jong fi bat ngakwa ka ni ka pon ngan pin I kumno ngin yo ka Dohnud ka Skhem fi ka baning kong tam ka bangan pin I fi mata ka sngi ka dai ngan pule fi naga Bible ngan sa ai fi ke jubab da ka bang pule ke ni ka bu Jisu Quran kumno ka Dohnud jungi kan Skhem ka baning kong ka bangan pule ke dai na ka lenong ka ba nyau jong Matthias na ka khat ka ba arfu saw ka ta uong kum neu Jisu manu bar o ubas ngawi ki kitien jong a bat uba le ki ngan tarayu ku mubriu ba start uba tay la ka jong ka yeng halor jong mausiang uslap uhab bat ki wa ki shlei ki er ki be sho ki ta yeng te kam sham la kala no na bala penchong nong remika halo jong mausiang handai manu baro ubas ngawi ni ki tien jong bat ubam le ki antarai ku mubriu bo be batay ki yeng jong lo shap uslap uhab ki wa ki shlei ki er ki be sho ki ta yeng te kala kala ba ki jinkalan jong ka kalong ka bakrao fi hang ni fi labba u Jisu Ukraine ni uwan ra'i ka nongrem Ukraine ka taga nongrem uang kalong ka nongrem na bala pensyong nongrem ka lor mausya ka bamot Ukraine ka yeng ka Ukraine ka jing jingi bag ngida na prengi saw ngida na prengi eryong ngida na prengi jing shaptiang bat ngani tu ifi ki persang man penkalan ni ka jingi hadela da ngida ka nongrem ka Skhem ka yeng jingi ka nom kalan kata ka de ka ba u Jisu Ukraine hangne ta kumno finio ka Dohnud ka Skhem hakanu guru kom ka ei ka bangi dei ban le bangi niyo ia ka Dohnud ka Skhem nakani ka lenang ka banga puli mentan ngan chong hang ta yi mentan sngi ba ka ta ka dei ba u Jisu Kuran shapang u briu u ba yo sngaw ia ka ktien ka chong blai ba u ba pentroi kamika fi kani ka ktien ka bangan chuan ra ang ne lesingan bu ko ka point ang ne kumno nginyo ka Dohnud ka Skhem ka point jonga ga bening kong man daga sngi ga dai sngaw tho bha ya ga ktien ka chong play kani ga ga point ga banga kwa ngan ban bat ngan ai kren ngan ai ban ni ga ne mal ga por fi pinum Skhem ga jinglong kristan jong fi pinum Skhem ga jinglong men sim jong fi pinum Skhem ga Dohnud jong fi go manga kren namar hangno pindan nong rim lamar ubriu bus Skhem de badan nongrim kata ka de jing shisha yeng bus Skhem ga de ka badan nongrim mo ubriu bus Skhem de badan nongrim kata ka de long plain simple tangkum ta but la ka de ba ka Dohnud to pikan Skhem de badan nongrim te ka egal nongrim ka bang kwa ngan pini fi mental sngi ka nongrim ka bang kwa ngan pini ga de pi de ban sngo to bahai ga ktien ka job le Namang ngayon iya gini gisni gibriyo la batay lut lumar la kren ka jait baga jait la ya snap ya ay la ya penbenai ka ay la ya kren lut ka ay bat ngakwa nga nang pi don gibriyo ba kren sibun ka ay interpret ini Bible ga rukom pe don gibong ni ka kani ka vaccination ka la day utaw riu spa riu pun riu nang ta ka penting gibriyo la lumar ka sinong ka tao nang ta ngakwa nga nang pi gini gipor la da pim snow tro bahai ka tin ga jong blay pin sharp and sharp kenting haki jingi kai gi baklumar ban nang ta de
ki jingcha ka ba ja ga ni ka perthai menta kan pen klo mar ga jinglong min sim jo pi ga jingai jo pi la da phim so tho ba ga tien ga jo blai fi ka ta ga ni ga point ga bang ko ngan kran men ga sni bala da ga dai ni bangin yo ga Dohnud ga Skhem ba no blai ni dai ban sngo tho ba ga nong rim ga dai bangi dai ban sngo tho ba ye ga tien ga jo blai ngayo I uji suang ni udah keren syai wanra liki arte liki yiang bada ki arte liki nongrem kawai ga nongrem gadai halo jong mau siang kawai lo siap bat kawai gadai kaba yo sngo tin ga jong blai ba ba pentri kam kawai pat gadai kaba yo sngo bat kabam pentri kam ma ubam le eka ki ka ega bang amot manong kum no tharapin pentri kam ga tin ga jong blai la da piklem sngo tho nga set perkhat briu ki kin le kum no ka ega bakila ban le aga jing em wala da ki le jing sem wala da ki mala da ki snap ikitin ga jong blai wala da ki pule ka pershang pule ka rem sotho nda haba pipoye ga jaka ga ba pipule ga bible pim sotho file jing sang pi yo jing ka pim sotho bat nda pa pim sotho ye ga ni ga jing jamin ta ga pertai ga ja kom no ga ega ba ja bat haba pim sotho kawan ga jing lumar nda ong turu sngo dei nda ong turu sngo dei nda ong ka turu sngo dei nda pen banana ga perthairu sngo dei nda kren ki to briuru ba kren kenjamen sim ru sngo dei nau no briuru ba kren na ga jing tip jong ga khli jong ru sngo dei bat nang ta de shuya ga ta ga jing sngo dei klumar ki jing mo bar om su tu tau lama balai ka daw ga dei ba phim dan nong rim ka ba shai ka dar ka ba pi de sngo tu shai ba ta ga nong rim jong pi ka dan ga tin ga jong play nang ta ga daw ngan pen in shoi pi ga ba kum nungin le ba ga Dohnud jingi gan Skhem ga dai bangi snap I ga tin ga job lay bat ni da shai ni da snow tho kana wat pikin mau I ga to bang la kren la bun sien bo jisu ma se yong ka wai na ki habo jisu kren ga farshi what you ya step da mar habo jisu kren ga farshi ga jaw udan ga jing shai ga ba khrawa do ga ta pikin mau ya ga farshi jaw nong be bo kurani tu ki sautu ligi khindau nrega khindau ba khadu dai utau bala bet ga khindau ba baw long tau ba yo snow ye ga ktinu blai ba u ba da snow to ika u sei so u permi u ba shis pa sha u ban riu sha ros pa sha e u ban riu po sha bat u ba lai po sha fi la fi puli ga ni ktien fi yo ibo jisu kurani ki brio ba gidan ka man snow to ki bam snow to ye ga ktinu blai ka rong no ka poi lang but hiu I mentagi briu klen klumar ya klumar duai klumar penbena klumar hikai klumar snow klumar lot ke pertai bro oi namar ke briu kim Skhem namar kim dan ke ktien ke job lai hi puli na ke bible ke kren shai singi shai yakot ini khot bat ngan chupin ke mau biang ka bible ke kren shai te ke kitab Uzaya kalau nang kabasau ke khot ke benriu kalau ada kren shai kita ke ong ngan puli ke ong yo pat lang jonga ong play yo pat lang jonga kamut ye ki priu jong play yang ngi ki balong ki bobot yo Jesus Christ ki banget yo Jesus ong ang ni yo pat lang jonga la penjat nama bom dan ke jingtip nama ba mela kentai ke jingtip ngarongan kentai je me ba menam long ling do setianga nama mela klet ke hukum mu play je me ngarongan klet ki khon jong me kata ke jing keren ke jong play ke balong serious kabo play wong yo pat lang jonga kamu di play ke tip yo play la penjat yaki namar bakim dan ke jing tip kim dan ke jing snot ho fila da brio dan ke jing snot ho obe janai ke tin ke jong play un klumar ba gini gisni kini gisni jong ke jing klumar gini gisni ki ba ngan ong ba da ko ke kentin kini gisni jong ke jing pun klumar kapertai kanang klumar gini gisni ki brio kinang klumar ki brio gini gisni kapertai kan lemer ngani tuifi kapertai kan klebe gini gisni namar gini ke pertai ke bangi im bangi kala klumar shua ga jing kut shua ga jing penjat shua jong ga jing penjat ma shua ga jing penjat dan ga jing pen kelumar bat nga kwa kan ong fi ga ni ga pertai kala kelumar rai u David u snot ho I gtin ga jong blay ba wang ni gtin ga Dohnud jong ga Skhem au blay ga Dohnud jong ga Skhem au blay bat ngala hikai fi gum no ga Dohnud jong ga Skhem dei da ga bangi snot ho ba ya ga gtin ga jong blay pet ngan pen ipi na ga Bible fin da puli na ga Bible
pinlap na sam ka basis pa khat khandai la sida pi puli na khat ka ba khandai bu ar udebet uang kum ne uang lemda ka an jong me kalong ka jing snow ba jonga ngala la yap no hangta ha ka jing jen jar jonga udebet u bakran ni kata ketien lemda ka ketien ke jame ngan bu ta la lemda ka ketien ke jame kalong ka jing snow ba jonga ngala yap no hangta ha ka jing jen jar jonga Fimi idan gibrigi ba pedeng jo jing jen jar pedeng jo jing ha pedeng jo jing kelumar kan ni ke perthai yap sendana tak balay yap kibrio ki yap na mal bakim snow thau ka khamdani udebet wang ladam day bang snow ba ya ka ktien ke jame ladam day bang ada snow tenat iktien ke jame habu wang lam da ka anjame ka long jisu ba kaman ladam day bang ada snow tenat na snow bang ban puli iktien ke jame bang ada snow thu eka ngan jendala yap no hang ta ka jing jen jar jonga na ka ta ka daw nga kwa ngan pni pi nang ne na ka bible ba ka jing snow thu eka ktien ke jong blai kadai ka ba yarap yengi bangin Skhem ha ka jing dai baru blai ba ka jing dai ba ka Dohnud jengi baru blai namala da ka Dohnud jengi ka Skhem ndani ega bala ba nyele ega jing jengi fi bon ba ki brio kini ki singi nga shikran ne ka tanga shikran ne ka taba kim tre ega ban snap ega jing hika ega badai kim tre ban penle jingmot ban shashkor ega ktien ke jong blai namar kani ga bible pi ngala dep kren ni kani wat aga video jongaru ngala kren ba kat kum kani ga ktien ke jong blai bo blai ude blai uba ma mdani ega bat mai po gasni bible ga kren shai ga mdani ega ba ka bat mai po gasni ka ega bala ja kala long lupa bat ka ega ban se ja kala dep ja bat mdani ega bat mai po gasni ong ga ktien ke jong blai yo blai mkendit daga ni ke coronavirus ru blai lengo kendit blai kendit ngani thui bi yo blai bim la ben lengo kendit ba ong balai le si blai long mangi priyo no ngani kala jas kom tani balai tip balai mlanjing balai wa blai hapo blai ma wang mdani ai kaba thumai de kata ka de ba ngai snow tanan bo blai u de pen pau yi ne ke tien ke jong buang mdani ai ka thumai po sni bat mdani ai ru kaba tip u blai wang kata ka bala long lupa kata ka bala la long lupa kata ka ban salong kala long lupa u blai wat kata ka bala jano kata ka de ke jing long ke jong blai bat nga khwa ngan ong fi yo blai hi mdani ai ka bo blai tip Oni mot ublay menta kala mi ni jing pang tau blay kulumar tau perkhat en ne kum no mdan kum kata balu blay kata kadang tang bat gibriu nga sngur ngo bo briu teng teng pelong ila di kum ublay u perkhat la di kat ublay ban nga kwang anong fi ngia wat ngia persang ban ngani tu fi haga jing shisha ka badan coming in menta sni kadai bangin pai shi ka ktien ka job blay lada ngi kwa baga jing ya nyanti gi jongi haga ni ka perthai ga ba job ngin sngot hu ye ktien ge jomle na da kwa tip e jing im job bi ka bang kwa ba pin kham tip men la sni ge dai ba pin ipor ban snap e ktien ge jomle wat kan ge bang kran bang am ta ge sniru kan ya rap bi ba pinum ki jing what e jing im ge job bi tip ki brio ge badan ke jing shine ge ktien ge job ki ba don ka ma ki ba sngot hu e ktien ge jomle kinum ki jing ma If you snot hoe ik ja de Bijbel, if you snot hoe ik por, if you snot hoe ik season, if you snot hoe ik jing treige jong play, kabo bleu la dep krena ke Bijbel pila dep, pi bleu la dep it hoe le pai ik ben jari ik epin kijing man. Maar de ene daang sa bu ini ke point bala daga Dohnud jengi ke ben Skhem ni haban snot hoe bahai ke ktien ke jong play, na maru bleu de uba kwa ye ke ktien ke jong uba kan nang hajrong, u bleu de uba kwa ba ke ktien ke jong uba kren ke de ben nong bai tik kumta. Kani ke perteken om la position shino kumba bleu kren kumta kan nong. Pipuli na ke sam go bishis pa life upra, dongan si puli ke ndiat ke ni ke sam, ngasai snot na ni ke sam u bleu u debet uba tho ke ni wang ngan aingo dalaga Dohnud baro hame. Hakmat ki blay ngan roi ki jing roi me ngan mani dem se ke temple ke bukhut jame ban ngan aingo ik keteng ke jame nabar ke jing leisen e jame ban nabar ke jing shisha jame naba melapen kraw ya la ke ktien hakli ya la ke keteng baro hak sngi ke bang khat mel snap inga de ke bor ke mensim jonga melapen shnga nga baro is im ke perteken aingo e me atrai naba kila yo snow ye ki ktien ke shin tur jame kin roi ru igelenti utrai naba ke kraw ke buram utrai
pi uang ko ni uang langayat apa yang ke jing jar men pensinga ninga men ra ila ke ti persya ke jing bitar gi nong shun jonga ke ketiga man jong kan pen iminga utrain pendap ke ta ka ba shapang jonga ke jing isne jome try ga bom jukut wat it no igi kam lagi jong ki kiti balai ukuran ni gani u debet wala ngaya apa yang ke jing jar men pensya ninga kamot nganom lelai balai uang ke khot ke ba ke te ke khot ke ba kat no ke te ke khot ke ba ar uang naba melong ublay uba ke jing la isen ejame ba ke jing shisha jame kalong ka ba kraw ba uang kini kitien naba me pen kraw ya la ke kitien hakli ya la ke kiteng baro la pitep tangi ka ta ke kitien ro kan ya rap ipi meta ke singi ba bin Skhem fiteba ublay ya ke ege bola keren ke kitien ke jau ubat ikata un pendep ikata da ka perthega batai start kat no ye ke ege bo bleu la dep ong ha ka tin ke jong o ndani e em ka bo bleu no pendep ikata baron pendep uji sula dep kren pa uji sula dep thol pa ba gi singi ba khat do kan wan ke jing khnu jumai kan gi jing jagi thma kan gi jing yap them kan gi klam ula dep thol pa ikata baru bleu pendep ikata un pendep ikata kan jab ikata bala da fitip e tanga ko abanga no fi nai da kwa tip tan na we pa na maga badu da dep tho but nga kwa ngan ben in fi gni go por ai ba pin yep her snapa ai ba pin yep her la da fi de gi brigo snot ho ik tin ge jong play but ki brigo ge bam snot ho ik tin ge jong aga na ge je her ang ta ba ha ba fi snot ho pin la ba ga do no to fi gan Skhem na mala na fi snot ho te pinum ki jing ma nga pudi ko ge lenong na Bible kada Skhem lot ge jing em jong aba kam ju ki jing ma chu ngam ju kulumar shu ro ge jing em jonga ladang kren dai ge ta ngam ru ma than ngam de kulumar than ni ke ge ja ge ni ge potai na banga tip ge ni ge tien fi ka wei na ge banga tip manga ge dai ka banga da snot hu shai ni ge tien ge jong play bangim dai ban khuslai men ki le mer na ma nga puli ge kitab sam kul nong ge balai pulai fi fi de puli ge kitab sam kul nong ge balai pulai le singanum don por ban puli lot man puli khndiat ge khat u ong kum ne de khat ba shi phau utrai upendo ye gi jing per khat gi jat ben rio upen le no e ye gi jing mot gi jat ben rio ka jing per khat utrai ka ne Skhem junam ka jing mot ka do no to pateng la pateng ben rio baro fi da pi puli tangi ka ta ka khat ro kan penjat ha je fi la da fi so to tang ka ta ka tien ro ka la penjai jai ye fi pinum sharpen ki la da fi so to tang ka ta ka ba play wang ne David wang ne wang utrai upendu e ge jing per khat jong gi jat ben rio upen le no e ge jing mot jong gi kan ja ben rio vi la da vitip ta ge taro kala so vitip kane ge ja baro ang ne ge de plan brio ge de jing le brio ge de ka jing thau brio gi ne bro khat ge de ge pen klomar gi brio ha ge prthei ki plan ada ki post nem ba de plan ka bala slam ba ka ba plan man pen jat e ni ka prthei ban pen klomar kala dan ka jing per plan ka beshir khei ge jaw brio right la da pitip pat e ni ge khat ba u play wang u play u pendu ye ki plan jong ki jat ben rio ba u pen le no e ye ke jing mut jong ki kan ja ben rio la da u play u pendu u la ben pendu ye ke plan un pendu ndak la dai ke por jong un pendu lot bar un pendam lot ye ki plan brio bar ka kan pulam lot ke plan brio baro namar u play wang ni ke tang ke jing per khat jong play ke plan jong play ka ban ne Skhem junam ke jing mut jong ka do no jong u pateng la pateng ben rio ka ta dai ke banga nga Skhem mang ta habang pule ke ni ka penjat ha je nga teng nan ki beri plan sipon ya perkhat sipon nga kwamen perkhat ayu habau play ula plan na bom jukut ula plan do play ula perkhat lepa ye gini ke percaya ula plan lepa nam ta jong aba jong fi udah angsuk kata ka jat ben rio habau try long play jong ka bat kita ki beri ki bau legit manang ka jinyo akan ti jong na fi pule wang utrai khmi da benang uyo i khon ben rio baro na ka jaka shong jong u khmi e baro e shong ha ka khendau ma u ken u thau dori ke do no jong ki baro u perkhat e ke kam jong ki baro ya ke ai pin perkhat habau play perkhat nam ta jong fi bale pin ki jing mot e ni ki jing
jam ta ka pertai u blai u khmi na benang u yo i u khon ben reu na ka ja shong jong u khmi ya baro i be shong ka khandau de mo u ba thau dori ga Dohnud jong ki baro bo per khat ka kam jong ki baro ka ong ni ka ndanus e mu ba lai em da ga jing bonu pa je pom u rat ba o mi lai da ga ba jor ka jing klan u kulai u long ba thala ka i ban long ka jing ya da lem ni on pala yo nu nu ga bor ba jong pinum la ban yo jing ya da nang no no ndan ba la ban ya da film ndan ba la ban ndan jing ya da ne ne e ru nga kwa nga nong pi na ga sni ndan jing ya da la da fi kwa ban yo i ba ga jing ya da ka jing ya da ka wan tang ne pe yan pule de khat ba khat pra ko hak mi ka khmat utrai ka dana kita ba shep ti ni u hakita ken ki ba kermen aga jing isnai jong u ban leyu ban pelat ya gamen sim joki na gajing ya ban sumar emeki ha ganem sneo fitim ko nega de ganem sneo fitim mentangi ha ba ganem sneo kani ga de khlam ga nega jing pang ga de ganem sneo handai la da pikwa ban tip kala don lepa ga jing plan ga jong blai blai la plan ban pelat ya kita ki brio ga jong una ganem sneo ya kita ki bishap ting yu ya kita ki bawat ya ga jing yarap ga jing isnai ga jong fim tip la da pipule tangi ga nega sam la da pi snow tho tangi ga nega sam ka balai pulai ka da no jong pigan Skhem baru blai tak ada orang seorang ini kum lo ka Dohnud jong igan Skhem kam Skhem tang nama visual ngi tingi shania au blai ngi tingi ngai au blai ngi tingi la duai ngi te em kam te kam ta la da pi klem snow tho ye ga te no blai finom Skhem ga Dohnud jong pigan ki be ga jing im jong fi de ne ka da orang kwang ani kai ngan petang ni ga jing kai bala da pi pa ye ga jaka ka ba pi shapen ki da ki bobon ki tip ye ga ni wei kuma au David ka Dohnud jonga ka Skhem au blai ka Dohnud jonga ka Skhem u David u de ba e ka tin ka jong blai de mo u ba thoi ni ka sam ka ba ong suk tau brio u ba miang ga lenti gi nong pop ba bam shong ga jaka jong gi bar khebe en re u ba ha ka hukum ka to ha ka tin u blai u per khat sanyasngi de David bong ita ka tin uno kemudian buat hongar ki wow fira fi pule yo David brok we Bible pin lap bau de brio snot hoi tin ke jong play ba do ba ngai ki tin ke jong play ba hagi ni ke por nga kwa ngan kan tu fi bala daga day fi ba hagi ni sni ba pinom ki jimot pinom long panic nga kwa ba pin kham snot hoi ke tin ke jong play yai snap ing ke jing kai ke bangan sa ai nang ni shi khmat pin le kum no ba ga Dohnud jong fi kan Skhem kare daga ba snot ho shai ke tin ke jong play ngan duai men daga sni pin tip bam dani ai ga ba brio plan ga sneo ka bala ban no ka plan jong sai tan lo ga nom la ban no re tang ka plan ka jong play ga ban ne junam tangin duai ko try ga ni ga por play nga da ngai ba ni ga jingi kai ka banga hikai biang man daga sni thamai ha ga ni ga voice message kan long go try ga jing shai ga long ga jing men toy ga long ga jing rap ba kuma ga ni ga por ka ba ki pri ga dana preng ga jing le preng ga jing pen ki aprenga jing shep tiang aprenga jing yele ka bam sut hu sut hau re try a play bi it kum ki brio gi chame nginom long panic nginom ki ching mat nginom long nervous nginom shep tiang namar ka Dohnud jing ga Skhem bat me a play chunga kat kum ka ktian ga chame na try ken try men belong gi ni brio gi ba yos no ki na ga jing da gi na ga jing shingai ken Skhem bat me a play kat kum ka ktian ga chame aga kerteng ga jong chi sungi tuai amen bat amen to blame ko khui fi ko bless you